Menta ka arphau sau tarik nai lur arhaja arphau lai. Ka H&M riwal mingi circle pun ursla kala yo bat ya arngut kidkhar na Bangladesh na shnong mau ka jem kiba shang makya kirung hagi shnong ki thau. Kini ki khar Bangladesh kide kiba wan khar bilor henrei haba ka seng ka tok kit kimdon kikot kisla kiba biang. Bat mardor kala IT haka polis pun ursla bakin le ka badan kam. दालाल के मेचने ना तो लिखी बनाई से दालाल कुन ऐसे था लोग দালাল আমরা ছাড়িয়ে গেছেন কি कुन ऐसे मैंने इसका बनाया बार मैंने বাংলাদেশ বানাইছে জাতলঙ্গে বানাইছে तो किन्ने ऐसे किन्ने पटेल पटेल ऐसे किन्ने negeri किन्ने ऐसे किन्ने ada अतिया किन्ने ऐसे এক সপ্তাহ रास्ता সুদা রাস্তা ikan ki ni kemne emne tora silet emne ki silet দেশে দালালে নিয়ে পাঠাইছে ta bangla ki kemne aise tora দালালে নিছে ikan ki গাড়ি ki asam ke না এই জাফলংতে Seng H&M reward mingi circle menegasngi haka arpo sautarik entahgasngi por sibaje nilai obat ekniki khar bangla kibawan khar bilor hakini ki surok lenti nadu mau jam terter perusla kumta ye kilayat lenter ke lenti ban khar gitu ki bilor ya hadin bangila keli ki ba hakanur kom ki yo ban rung sepo India kila ya thu ba kidon kita ki dolar ki ba penle ya kita ki adhar card ki ba kita ki ba penle adhar card ki dei kita ki bandai kita ki khar asam ku ba ki la plak ni ki khar bangla ning sngau ong ba ni kum ka sang hi ni dap de kum sim jing sngau khia habi de ba kane namar ba ki khasi jongi aba ki lek cha ki bordar ki sya pen bam kuli wat hini ki BSF apa ki lek haki kambala ki jongki ki BSF ki strik bat ki siat yap ru ki brio jongi henre kumno hini ki khar bangla nadu Bangladesh ki wan ban khar bilor ban khar kita ki tinjot hakini ka ri khasi jongi kita ki BSF kim don jing tep ai bat kim le ai kanu kalenti kim pinchitom kim don kanu ka jing khang yaki te kaseng hi kas pen pau ko jing sngokya ka bejur ha bayade ba kane ka kom le jong ki BSF te ngasngau ban ong ru ba ka sarkar ru ka dei ban chimkhya abide ba kane yakini de khar mane ngila chu IT no kom to ha ka bor jong ki pulit te ngimtip pulit ki le kom noi ki sim kanu ka benta ban penistom yaki dane ba kin thai yang ko Bangladesh te ngasngau ong na kaliang jong ki police department ro kadai ban sim khia mardor mar badai kadai ka kam yap kam im jong ka jaj ben riu nada ki khar Bangladesh ki wan ban bela lane ban buhai sinong sakane kari khasi jongi setangkat no la telap daki mender hakane kari khasi ui jongi ngasngau ong ba ka sarkar ro kadai ban sim khia mardor habi dei ba kane mar kane ka jing sina le se yakini ki adhar card ban perung yak taki khar Bangladesh kamut lada la ban le kumta kamut tangkat no kane ka ri khasi jongi le ka bam don ta ka jing yada kum ka LP rung impat yo te hadu menta kamut kadang long lingkrang te kamut kan don jing ma ka ba sir khai bhan namta ka ri khasi ke jongi namta ki long den ki manden ki jongi lada ka sarkar hi kam sim no kanu ka lat kalenti ban yada gerpang ya kane ka ri ka i jongi sakatno sngi ngin salong kita ki mender halakari ngin salong kita ki red paj bat ngin saja arngai ru chisin ka sngi na kane ka ri ka si ka i jongi namar ni i kini ki adhar hakanur kom kini ki dekhar ki la ban sina tu kini ki adhar wat ki khar Bangladesh ru ki wan sina adhar card hangne po ka ri India ka jongi kisngau ban penpau ko jing sngau khia ka bajur ba la kumnu ki bor jong ka an ki dei ban sim khia mardor abi dei ba kane ka kam